Karibhoy Commercial Pickup Owner and Driver Association Hagakatway Trik Nailar. Kalapan long gajing alang banyak keranya tay halor gajing ki bagi tribe nonya kali pick up kimat hagi digisngi na kajingwan rong light lan jongki kali kit jingri na sabar jela. Habak keren syakilat patai kubor u President ka Association Stanwell Mani ulaong ka jingduna ka jing perking kali ki bawa na sabar jela kalap lilat iki beriu ki bana sabar ban kit hi ki jingri ban penpoi syakeleng ka jaka bat kani ka kta om tang ki try bat nonya kali pick up na ribhoi Henry wat ya ka kamai ka jong ki try jela halor kani ka jing ula pentip baka seng kala dap ban ujor ki bor badai pen bat ka seng kala dawa ya ka jing perking ka bakhambyang kenang banyada ya ka kamai jogi try jela bat bantela kamru ya ka jingkit ya ki jingri klep ki kot kisla ki babyang ka benta ka bangi kwa ban wan lengba jongki sa ki patba ka dei halor ka jing ka bangi ya kendu ha ka bede bat ka kit ka ba jong ka ason ka jongi nang na po Ribhoi district te kerki menin ngilaya song meeting ka khat waiterik benai bapra arjar afn rew hang ti ham sning te ibabun ki members kilaya pilot ha ka tu meeting te ngilaya rai kawai kamat ka ba ta bah ka bangi kendo mentas kata te long menin ngilaya shim ka rai ka ba khaddu nak liang ka son ba halor ka kit ka ba jongi kini ki livestock ki mar livestock ka bangi mut ban ong te ka ka jing ka bangi kendo hadin ba kamdon su ka jing pej perman na ka liang ka police department hadin ka jing ni jong ka kenrum kenram kumtun ka ba kilai lengba ka jing ni jong ka tu ka kenhun jong ki dong rap te nak liang jong ka police department menta kamdon su ka jing pej perman ha ka bai dei bat kamar livestock te kani ka jing bomdan su ka jing pej perman nak liang ka police department ka kta penban yangi pade namar balai menta u dakhar u bon ra kimar paltai su ya kamar penhap su ya kamar hangte habor ni ula rung direct bet te namar ba urung direct te ula suk bamdon sunong pentut ha unong cek unong pej emo tip kata kamar ka kumba ayu kade ka badon kot don slane ka bomdon kot don slaru mla ban tip namar ba kamdon su ka jing pej jing khme te ngi nak liang jongi lada kalong akani kerkom ya kata ka jing krong ne ka jing bom krong ngim nang ban ong kata te nrei kata ka kamram jong government ban pej tho ban besar tang ban rei lada kalong laitlan kumne pade ka kta pade yang ki try kali ki baron kali hang ni Ribhoi te ngi nang ne sakhmat ngila persang ban pensngau sagi bor ki bhalor ki ong ba ya menta kam don su kono kono ka jing pej perman te ngi da ka wei pat ka senjam isim ba lada kam don su ka jing pej perman te ngi nak liang ason ngin pej hino ya kali buan nabar ngin ladangi lap bagi kali ki ba klem kot klem sla ki kali ki banabar ki ba wan room laitlan hepo ka jela ka jongi ngim ban se ban sim action pade ha la ka dei ha ka no kono ka bentaro kata de lang ba jong kata ka jingrai jongi menin bangi sawan ban pentip sa baro kini ki breu ki ba jumlin ban long ki dalal ban pas kini kali ki banabar ngida ong ru ya ki ba sumba ba kim dei ban pas laitlan ni ki kani ki yakin ki kali ki banabar ki ba klem biang ki kot kisla namar ba kumulong menta kamdon su ka jing pej perman te ka khta bah yang ki lokal nang ne namar ngi de ki ba kamai ba yo kamai lengba ka kit ka ba teladang mi yo ka kit ka ba ka khta ya ka ram ka sya ka jongi namar ki kali jongi ki de ki kali ba simram sudah kamdon ru ka wei ka kali ka ba ong bangi chet da ka pisa cash misim da ka ram ka sya ki kot kisla ngi hab ban penbiang ki tax ki ba pher ki ba ngi hab ban seo te kalakta sisa mentasi tayo kalayat kini ka jing bom pej perman su ya ki ni ki mar livestock ki buan nabar te ngi ngim yo su namar ba ngim tip su gitu ki mar kat tu ka jing wan ki sei ki lek menta namar ba ngim yo kit yo ba su te ka jing penbiang ikut kisla kam dei ka kam jongi ka arson kari ka kam jong government kata da ka dei na kono ka angle ro ba ngi kwa ba kan don bet ka checking lane ban don bet kita ka entry and exit ka ba la ban pej perman ya ka jingrum kertlep jong niki mar livestock ke buan nabar namar ku boong menta kamar livestock kum kasnyang hadu menta kadang wan hi kam dei ba ka rung tang po me kalia kaya leng ba jong kani ka surok sadu syakiwei ki state kum sa Mizoram sapo silsar ki ya kini ki mar livestock te menta kam don su ka jing pej perman tengi ngim yo su namar ba habawan kani kamar livestock kum kasnyang ngidang yo ban kit ban ba nang tinabor ni ban lik ban hapsa silchar ne samizaram
tementa kam don suka ike gitu gila long light lang dut galak benlong hakis iar ki masih kumta ter ke telong ba namar kata kajing kata yang ingin ban se syuk ban wan leng ba jop ki pres ki media ban pentip ba lalong kepala ni don hi ka jeng kerpat ya keno kabor ba depej bahkan pej perman ya kani karung terslep jong kini ki mar plastok nabar